khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Babu O Lyngdoh, uwei na ki riew rangbah uba don bynta ha ka jingïakhun Hill State, u la pynpaw ïa ka jingsngewsih haba ka sorkar jylla kam sngap ïa kiei kiba ki paidbah ka jylla ki donkam ïa ki lad jingïada na ka bynta ka jaitbynriew. U la bynrap da kaba ong ka la donkam ban pynïoh noh la ka jylla kaba kyrpang, kam pher lada ngi ai kano kano ka kyrteng, tangba ka dei ka kyrteng kaba kdup ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. U Babu Lyngdoh u la ong ruh, ngi don ka jingsngewsih ba ka ktien Meghalaya ka wan na kano re kano kaba la shu rung na kyrpong, kam dei da ka jingsaiñdur jong ki khraw pyrkhat. Ïa kane na ka liang une u rangbah u la ïakren ha ka jingïalang pynskhem ïa ki nongkitkam ka HSPDP Mawthadraishan ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Sngi ïa kaba ka sorkar kam shym patiaw ïa kaei ba ki paidbah jong ka jylla ki donkam ïa ki lad jingïada na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata ngi la donkam ban pynïoh noh la ka jong ka jylla kaba kyrpang. Ïa kaba ngin da tip, ïa kaba ngin da peit bha ba kan ym don kano kano ka jingpynwit, ka jingkhanglad, ka jingot nangne nangtai ïa kata ka riti synshar ban ai ka jingsynshar kaba khuid bad kaba thikna bad kaba pura ïa ka jylla ka jong ngi. Kam pher lada ngi ai da kano kano kyrteng. Na ka liang jong ka party hooid ngi la ai da ka Khasi Jaintia State. Hynrei da kano kano kyrteng kaba ngin ai kam pher, tang ba ka dei ban long ka kyrteng kaban kdup ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Ngi don ka jingsngewsih ba ka kyrteng Meghalaya ka wan na kano re kano ka por, na kano kano kaba la shu rung na kyrpong, kam dei da ka jingsaiñdur jong ki khraw pyrkhat ka jong ngi. Ngi sngewthuh ba ngim kwah da sha kane ka kyrteng. Hynrei ngi shaniah ki nongthoh aiñ bad ki pateng kiba nang wan ïa ki kin pynbeit ïa kita ki bynta kiba dang sah baroh. Ngi don ki jingangnud ban pynïoh noh ïa ka Khasi Jaintia State ka jong ngi. Hynrei ngi don kata ka jingangnud ba kata ka jingkwah ka jong ngi kam dei ban ïatam pud na ka ro sha ka sngi, kumba ka don kata ka jingong ka Greater Garoland. Hynrei ka bynta jong ka ro kaba hap hapoh jong ka Garo Hills Autonomous District Council bad ka bynta jong ka Khasi Jaintia State kan long ha ka bynta jong United Khasi and Jaintia Hills. Para ri ba ïeit, para doh para snam, na ka liang jong ngi kiba la noh ka met, hooid sha ngi don ïa ka mynsiem ban ïatrei ban ïakit na ka bynta ki kam ban ïaleh ban pynïoh biang ïa ka hok jong ka jinglong trai ha ki ynda ryngkat bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei shane khamtam ïa phi ki paid ka ri, ki khun samla ka ri, ïa kiba dang khlaiñ ban shim ïa ka sienjam. Ka don ka jingong lada kiwei ki lah, balei phi phim lah? Hynrei nga ong lada ma ngi ha kata ka por ngi lah, balei ba ma phi, balei ba kane ka juk kaba mynta ngim lah ban pynïoh ïa ka jylla ba pura? Khublei shibun.